Dak bapentep baka kun nyotrap National Awakening Movement ka knam kala dap banyak kran bo Chief Secretary ka jella ban tip ya jingya chakmat ka kam jonga expert committee ban penbet ya reservation policy u president ka movement uba Thomas Basa Uloong baka jubab ka bala yo ka long baka committee kalashna artli ki office traikam kata ka wei Delhi bat ka wei Shillong. Ula kentui ke sarkar jela bakan penkloy kat bala ban penbet ya reservation policy bat day ban shim baka jingtung ya ka committee kan penslam ya ka kam. Ula ongru baka movement kala ai ki jing tho bat ki jing ai jing mot cha ka sarkar kumno ban penbet ya reservation policy hakaru kom ban dan ka jing do nong ya ki samla ta ka jing thung kam ka ba khoi ka ba suba ka bam don kam ba hab ba thi ka pisa bangin pendu nong ne ru bat hadu mentangi ka sarkar ka kam pat sya skor ya kane ka jing don kam ka le se ka ba kum ki ba buon balang pun samla ki jongi ki la angnut ka tharang ba hakane ka session ka baladam ngai i nak liang jo wei no emli badan boram mat mujor sungo ora ya kani amat ban nak liang jo chief minister ha to kapor haba juba apa assembly uang hana ba kadan ka advantage kadan ka disadvantage na ka personal interview taka juba nak liang ga jongi kalong kane yaki disadvantage gina tho aki banar ki jongi ki bangi tip ba ki dei sisa ki nongre ki bakran jadi kita advantage ki ko ayo CM jongin batai ai UCM un batai ki ai kita ki jingi onong na kata persen interview ha ji so tho ko jongi don jingi onong ka ba ten na kata daw ngi ko ban kan sai ba kum ka kanhon radap rai ka CC meeting ba radap ba ki khot juga CC ki ne song hang ni menda ka sini kato kan depor ban penpau sya kejelai bro kawai kamtam esi dong yalam ki jongi syaka sarkar ka jongi ya ka jing thrang jing angnot ka jongi ban pendo no ya ka person interview tengi kmil inti ba kini sini banwan kamtam me ko malak berap ni general secretary ba pok assembly kandan ka jing atai ya thir ya kane ka bentah kabar pada ni i ba ka session ka berada UCM uang ru kane ka recruitment process kane kata ka jurong ba ka bayar ba tinggi yakini ki jingkren ni sim yaki kita jingkren ki bayalam bakla ki bam don nong rem hang no bakum ka jisau tho pa ba hingi tep habar lai pos hapo ka knat sarkar ki kam ki baka sarkar ka di ban le di penmi advertisement hot exam thungkam ngangam su tho ka yar hadu kan nu kata ka jing recruitment process ka ba CM jong yu ong lat ni kini ki lai tli benta kini ki kam ki ba yang ki ba red kiba baik kam belum komplikit tan hadu kata kumbau siang upur siang hari yang dapat tahuan ban pen komplikit ya kira kam kata-kata nak liang ngajongi ginum sengap kat bampat urlong kan ka jingdawa ka jongi nginyai perlong gini program nginyai kren nginyai tho ban ikmil inti pada ba nak liang jong ka sarkar omdei ni ka ka jing mentoi ka jongi ku kram hari nak ka benta ka jing mentoi jong kon sam lagi jongi kan sengap ya kan jing dawa ka jongi syagi palba pada kandiat ka kwai ban pai keman hakini snam ki balada ngalayu i baki keme ki kpa haba ki kon jong ki apply kam ki habai ban wat punong yarap habai wat mano minister ubale si uban yarap ki kon ki jongi namar lawan ka to ka jusau thu balada apply kam Lamdan backup minister mi okam deh. Dandru ipai ba kilong keme kilong pa ke jongi mta ki kam kun samla ke jongi. Teng dak pisaru. Habya pelun. Manyo ya kam. Takan dia gade ke bakal lalu dorong surong. But ki ni sotu balada ngido ka personal interview. Kandan competitiveness. Hak written. Lada kadang ka competitiveness ki kon sam la jong ikin pelut por ha jing pen khare lamba ki jing puli puthi ka jong ki pamang yong ba teng lada la puli ba la minut la nang astat ka kamum yo te teng ka penduk jikermen ni kon sam la jong iki bakin nang bakin start bak ngasim lu gawi benta lesi ka personal interview ka ba dangdon sa apa ka state ka jong i benta ka dan benta ban penduna ya ka literacy rate apakah state ke jongi pihak ini ki pernah ki baladam ngi la ya kendo ya chief secretary ban bordin ban su bordin bakal apa ya hadu angno teng ban su ngap jaru ngi so do no ka pen linga wa bok pai bar ngasre un keli
lalong ayu mo kata resolution policy kala poi hadu hangnu ma baro be kali tengi pada konhon ngai kendo chief secretary ban war banya ban tip hadu kanu kala poi ha ka to ka por mai kendo chief secretary ka jubab ka bangyo kalong ba kila thau ko office shalom ba ka office apa dali ban ya penbaik kene akam ban la penting ru sangi ba le si haupna January kene expert committee kan sakhot ya ki stakeholders baro dari ginong yalam siang parang ne ki pul party teter hang ni apa shalom ban sengap lang kalau susi kalong ba hadu menta ngimpat yo kanono khobor ngimpat yo jintip hadu hangno ini ka kam kalapoi ka jingkar par ka jongi ya ka sarkar kadai kani ba lada ka poi hangno ru soba update soba suai ka update cepat ba kandon ka jingitip kamar teng kumbang wilayah keren ka por ba kini ki komiti ki datang ki lat kinti ban penslam ya ka no akam ka komiti ban thung high level committee ka ya ka Harijan colony ka te la parat terus nam kidang don haju hi ki ka them motor kampat khoj ti ong ngim kwa ba hi komiti kin sipen slam ya ki mat ki ba la don kam ban le do kerke ti ngim ong mangi persya komiti ngi kwa ba ka to dar ka don komiti ngim persya henai pen kloi ban update no si pai ba pada nak office jong chief secretary lani nak anu no ka office lembah kilap ta ke bor si pai ba bakin yo jing tim hang nu lapai kum nur along kanang ba ka jingling a kanum don ha ki pai ba hangilang baro ki grup D ki sweeper ki cleaner ki pion terter ya apa ka grup D te jingkli wi balong baso palawa mo pin interview ayute ya kita ki bathep kam sweeper kai bin kali te atau bin kali bin jusaring ngam su don nongreng kata ka interview namang kam sweeper habala kala yang ka qualification lapi don kami kata ka experience certificate pan ka experience certificate baki go driver ru ma grup B ki C ki ham te kini ki kam kim don kam me ya kata ka personal interview kumba na do arsa khandre ko sarkar India ko ong ba ka personal interview don kam tang ya ki pus lesi bang don kam ya ki candidate bagi bisari ka personality ka jongki ya kita ki kam lesi ngi hapan khot ban personally pada ban interview ya ki candidate ya ki kam ki bam don jumut ko ong je bertengah mana ki sweeper ki pion ki mali ki driver ki LD ngam tharai kan don kam su ya kene ka personal interview bat kum bakalong mentai ka saikran baka personal interview kadai katakalan ban tap tu ya kiba itu jong no kiba don kabor kadai kalan pan pisan lagi pajba ban aikam ini tangga tai takasong pada ka sarkar ban kini ki interview pengut dicongi ki emeli lada kiru kim dan benta ban politicize ya ka jingyo akam jong samla kini ban keren ni kini benta nambar lada kis ngabjar kamot kiru kidan benta ban politicize ya ka employment daga batep tu ya ki kat tu kat ni kinong kersan ki jongki na ki konstituensi ki jongki kata ka asai kedar tingin community ya ka ba kamu ka berasa kadi jong sarkar ba jongki no hikmat ki jongi bakin keren ni kani benta lembaga ni ki perlong ikani ka sit in demonstration na kini kesni kalong ban kersiu tia lang ya di pranong yalam baro ba habaki ong baki ki kun samla ki gari bakajat menriu ngiron kam ya ka bangin i kan ka jing ka bagi kun samla ki kendu sni ban sai pi kum kenuksa ngidon kam ngin sni bangin yo ya kita ki kun samla bakin yo ka jong ka hok ha ka jing dei bat ka jing yo ki kam jam sarkar di habaki yo ka jong ka hok kata kamut kan don ka jing skohun bat kan don ru ka jing khoi ka jing suba kapan laj na ka jing bam sap ban kapan laj na ki jing syale don bor sya thombor ha ka jing yo kam yo jam kata kapan kong ka ba arpat kay ka bangi perlong ikini ka sit in demonstration kalong ba ngidon kam ba kini ki kun samla jini ki batbit bakin yo ikini kam kum ba kilapan pau ha ka written examination ko jengki ngamar ka jela jini kelanang her na kapor Singapore ngidon kam bangi yo sisa ka tigi kena tiba pas hok ba tiba pas syakmat bakin yo balong kinong trekam sarkar hang batken tiu ka jela ka jini ha ki banta ki babun
tinggi skok ni kapor ban suang tangga ketin ba kan tiu ke jela kalau ke la se ka bagi super pau sabar releng ba ni ka jing penong ni ke sgi sit in demonstration ke jungi kum ka kan hun hi bro kowe kalau ban kersiu ya baro kinong yalam nadu ke badon ke bor sarkar ki badon haki snong ki thau ki badon ki office beper ki badon haki nu ki benta kum kinong yalam ki mi syakmat na kam tau kan tiu kari bakajat riu ni kersiu ki bagi kin smutu ini i ya kan jing kun samla ki kan du na ka bor